Menta kasngi kasor kabri uhnyaw trap kilalej bantor sa sekretariat bandawa na kasorkar, baka day ban pentip pait ba, ya ka kaipot ka baay da unong bishar bala syong taj u Justice Steve Vaipay sa kasorkar, halor ka jingsya siat yap u General Secretary bariam ka HNLC u ba Charles Tefil thank you, haying sa jong u hamaulay, hadian balawan ban pendam hakmat kaan. Kane kasor kabri uhnyaw trap, kala penlong ya ka jing perta hasurok bandawa na kasorkar, badai ban say madan ya ka kaipot, bad ki pait ba ki day bantep, bad uba Charles Tefil uday ban yo ya la ka jong ka hok, namar ulaklat hakti jong ki pulen. Usembut Menteri Rangba ka jela uba Preston Tensong, ulap hakot sipongut ya ka tay ka kenhon ban yakran, na pedeng kitay ki sipongut ki long uba don bok lang karling do, uba marbut dekar, bad ki way ki prangut, kila lej ban yakendu ya ba Preston ban yakran halor ka jingdawa, ban yakran halor ka jingdawa jongki, ya ka kaipon. Uba don bok lang karling do habakran hakilat pathai kubor hadien ka jingyakran bat usembut Menteri Rangba ka jela, layatu bana kaliang jong ka sorkar kan sara hapo ka ying dor bar thawan ka jela, kaban sedang nadu ka kendai tarik nailor ar hajar arpuar, habayadei bat ka kaipot, jong ka jingsya siat yap uba Charles Tefil. Ba lada la leh po ka house ha ka first day 9 of September. Hang tu ditakdaw nga appeal lani nga kerpat ya baro khot ki legislator. Khamtam ki jong ka chat ban rew jong ni. Sngobha banya sa sngobha bani kren la mi ka issue. Namar hang tu kan sadon ka jingi kren bat le si ki kam ki jing pen saja lani ki action kiba ansala ban keren kedai leng bak terusgi di ngihi ngumangi ang bobo penya breu de udah ban yo katkum kanong chipia breu unong to katkum kanong to kacong u dingi scam ba kanom don kanu manu gajing long no liang lada kidai ki breu hoingi la tep itu basai bagi di breu jong department jong kawe katrat sorkal la makam mahle polis mo de habakidon benta de boleh encu kem tang yo paj ba badan benta ban penyiap lem bantu wadu breu jong piro badan kem badan pisam terminate ro nagaka